Kublai pi barok ngi pediang sngop hai pi syakatup kubor menta ka janmit. Panaswa bangin pai syaki kubor ki babnya nginya pechwai ki mat bakongsan. Aj menjur ka Sarkar Pedang ya ka skim Prime Minister Development Initiative for North East Region. Ka komiti balakmi da Justice Berim UBP katake kala rai ya ka matreka mapura hakabai dei bat ka jingshalan bean yau doyong. On penlong ka West KHASI Hills Regional Committee hakabai dei bat uput usam ya ka jingyalang ka beningkong haka khatsau terik menta ubnai. Bat palat nriu lak teli ki longyeng kin yo jingmentoy naka skim JJM haga jilla. Ki kubor ki babnya. Ka Sarkar Pedang kala ai jingmenjur halor ka skim bathamai ka Prime Minister Development Initiative for North East Region PM Divine naka benta ki South Nem jong ka mangtingka ka bakhatsan hadu usnem arhajar apulai nadu usnem arhajar apulai hadu usnem arhajar apusan arpunrio. Kani ka skim bathamai ka dei ka skim jong ka Sarkar Pedang ka balong shispa na ka shispa. Ka jingbay tingka da ka Sarkar Pedang bat on pentrekam da ka Ministry of Development of North Eastern Region dona. Ka PM Divine Scheme kan don ya ka jinglut jingsep ka balong henreu hajar henreu spa klur tingka na ka benta South Nem kata nadu arhajar arpulai hadu arhajar arpusan arpunreu. Kani ka scheme kan don ya ka jingtei bat ka jingshna kan kershan ya ki karkhana ki project ki bayadai bat ka roi ka par haka emlang ka salang bakan tauru ya ki lat ki lenti ban ka mai jackpot na ka benta ki kentai bat long kami. और ये 100% केंद्रीय वित्त पोषण के साथ साथ एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। इसके लिए 6,600 करोड़ रुपया 2022-23 से लेकर 2025-26 तक 15वें वित्त आयोग की अवधि के शेष तक इसको मंजूरी दी गई जो 4 साल की अवधि है। का कमिटी balakmi da Justice Berim UBP katake kalapan bet iya ban ai jingmut syaka state government haka baidai bak jing thau ya udoyang haga sngi balang kala ai ya ka rai na ka benta ka comprehensive policy haka ban kit bat dili lam ya udoyang uloong bakani ka long ka sin jam ka babha bat kani ka jing rai ban penkala on sa pentip da ka Sarkar jilla bat da kani on sala ban tip katno ka jingdon jong udoyang la da banti. Ulai thu bakat kum ka jinglong jong ka Sarkar jilla menta palat laipu lak metric ton udoyong la debanti hadin balakhang da ka NGT house nem arhajar khatsau henrei kwa pat bantip hadu katno udoyong udon ula pentip ba ka South West KHASI Hills hadu lai point khat khandai lak metric ton la debanti ye udoyong ha ka ba lai point not pra lak metric ton ka balong ka jingbu jingkhen ya ka jingdapti ye udoyong kat ban riu hajar metric ton pat la ha ban bu jingkhen biang ka bay sriem bat ka mukodma ha South Garo Hills District. Uloong bakani ka matrekam ka banjur halor kumno dei ban pshalan ya udoyong bat kumno ban penkre ya kishalan ki ai ki jinon kam ki badai ban don ha kishalan bat kumta ter. The comprehensive policy for transportation and the auction of coal was not finalized till date. But in today's proceeding, we could finalize that. That's a positive steps, at least I could do in that respect. Since the revised comprehensive plan has been finalized and which would be notified by the government of Meghalaya within a very short period of time, that's what they assured me today. And my next step is to ascertain the quantity of coal. Ka West KHASI Hills District Regional Committee on Interstate Border kan penlong ya ka jingelang ka beningkong ringkat kit khot bat kinong yo benta ha ka khat sau tarik menta ubnai kin sa penlong ya ka jingelang ka beningkong ringkat kinong yo benta ha ka por khat wei baje la sngi tho ding la pentep uba tongkar henen ka sngi uloong ba ha ka jingelang ka komiti kan shim ya ka rai bat ka jing ai jingmut na kinong yo benta bat kit khot jong ka komiti haga juga por ka komiti kan pensisha ya ka jing snokya bat jing ai jingmut bala la ai da kinong ishim benta halor kilat kilenti bai dei bat uput usam la khot sngo baru ya baro ki rang ba snong ki bahap hapok snong langpi
as well as the co-opted members. We have already, the Deputy Commissioner Austin has already notified the co-opted members. Menteri Bakmi ia ketenat Public Health Engineering uba Renington Lingdo Tongkar ula pentip ba ke jingbu thong na ke benta ki Longying hapo ka Jal Jivan Mission kala keu na ka Sun Point Prap Khandai syakan Real Point Lai Polak teli ki Longying. Hadu menta palat Syihajar Sauspa teli ki Snong kila da banyo jing mentoy Shispa na ka Shispa. Hinin kesngi uba Tongkar ula kami biang halor ke jing pentrikam ya ka Jal Jivan Mission ha Meghalaya bat ong baladep ban penlut hadu Syihajar nrius pak klur tingka ha ka ban pentrikam ya kani habakran bat kinong pathai khubor ba Tongkar ula pentip bakat kum ka jing kerpat jong ka sarkar jilla ketenat kala ai jingbit bat on penyar ya ka JJM syadu khandai teli kisnong ha ka jilla ki baladep ban tho census bat Naka ni kadaw ka jingdon jong ki Longying kalakiw siya ka Real Point Lai Polak teli. Habakali siya pang ka jing pentrikam ya ka JJM menta ka kenti uba tongkar uloong ba ka thong man pendep ya ka kam kan long hadu ubanay no para menta usnem. 1,888 members of household, and yes, we are happy to tell you that now it has been increased. More than 630,000 members of household has been earmarked, and we are going to sanction to more than 630,000 members of household. Lapan long ya ka valedictory function Wildlife Week Arhajar RPR mendagasngi da ka office rekam jong Divisional Forest Officer KHASI Hills Wildlife Division Hapan Nong Light Park halor ka pang padeng recovering key species for ecosystem restoration. Menteri Ketenat Forest and Environment James Sangma uloong ba ka jingla ban pikir daki patba akan penek pensa yaki merat klau bat ka saudong saukun. Ula pentip ru ba ka jingtei ya ka zu ha ka jela kadang ya chakmat kat kum ka jingtemu bat kumi lenti ban yo pleno ya ka zu. Ha ka ju ka por ula pelat ru ya ka online portal ban ujol ada don kum kinu ki jing thombor persya ya ki merat klau. Ula pentip ru ba ka jela kan sedang ban bu ya ka Climate Change Museum ha Shillong. Ka Additional Deputy Commissioner ka MCS West Giant Hills ikong DD Singai mentakasngi ila play ya ka skill training halor ka home health aid. Ya ka balabay tingka da ka Meghalaya State Skill Development Society. Lapan long ya ka ni ka program ha Musa Lingkat Salaro MCSWA Campus. Kami mentudu Community Social Welfare Association kabadai ka nodal agency kan penyat ya ka jingai jinghikai hadu lai benai ka bekentop ya arbnai ka jingbatai bat shi benai ka practical halor ka kam bayadai bat ki hospital. Ki Director ka MCSWA Dr. JN Shulai ha ka jingai jingkren jong ila pentip ba ka jingtemu jong ka ni ka program kalong ban sami ka jingnang jingtip cheki samla bat ru ban kren halor kamat jong ka jingbam yo kam yo jam. Shushu ila ong ba kidan hadu shispa arpo kinong thep kam ha ka ba tang lai pho ngut kila shajit ha ka ni ka program ai jinghikai. Rakhe ka Nobel Laureate Gurudev Rabindranath Tagore admirers of Shillong ya ka lingkho snigha ba shispa lai snem jong Tagore ha Shillong ha ka por lai baje janmet ha Brookside. Ha ka jingwan yok jat ka baningkong jong Tagore ula let bansa ha Brookside Bangalo ka badon ha Railbong ha do lai banai lai ta yo linter. La thangru ya ka sharak ha ka ni ka sngi da nongkran ba pau khmat ka Napune Subhashish Guga. Kinong kersan jong Tagore na kalenggi benta jong ka Shillong kila ruai ya ka jingruai Akash Bharat Surya Tara hakmat umat sakin mau jong u. Mentapat ngin yepe ka jinglong jingman ka sunmeneng. Ka jingshit kalong arpo point nyo degree Celsius bat ka jingkriat kalong katan reo point lai degree Celsius. Ka jingsngem ka hau kalong khandai puway na ka shispa amen step bat prapusaw na ka shispa janmit. Ka jinghap slap kalong iway point saw millimeter. Kandon ka jinghap slap hakibabuan ki jilla. Sa shisin pat ngipin kan mau pi ba kani ka khubor jongi pila aruban page live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong. Shawan poi sya kabukut jong ka thup khubor ngini pet biang sa shisin ya kimat pokongsan. Ai jing menjur ka sarkar pedeng ya ka scheme Prime Minister Development Initiative for North East Region.
Ka komiti balakmi dau justice berim u BP katake kala raya kamat trekam bapura hakabai day bat ka jingshalan bat di lilam ya udoyong. On penlong ke West KHASI Hills Regional Committee hakabai day bat uput usam ya ka jingyalang ka beningkong haka khatsau terek menta ubnai. Bat palat nriulak teli kilong ying kinyo jing mentoy naka scheme Jal Jivan Mission haka jilla. Ti para lo katung ila poisha ka bukut jong katup kubor jong menta ka janmit hadu banginde syambiang bat pila syai kasngi kublai pi baro.